Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ha ka 4 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2019, ka Saint Joseph Social Cultural Organization jong ka Laitkor Parish ka la pynlong ïa ka jingïakop siat khnam ne ka rong biria u Khasi, kaba long kum ka dak ban pynsah nam ïa ka kyrteng jong u Phadar Silvanus Sngi Lyngdoh, bam kwai ha dwar U Blei. Ha kane ka sngi nalor ka jingïakop siat khnam la pynlong ruh ïa ka jingïalehkai mawpoiñ bad mawkynting ïa kiba la pynlong ha madan ïalehkai jong ka Laitkor. Ha kane ka sngi la ïadon bynta lang ruh u Father Bernas Mawrie, u Father Festus Shadap, uba long Parish Priest jong ka Laitkor Parish, u Bah Lambor Malngiang, ki riew rangbah jong ka shnong bad kiwei kiwei. Ha kine ki jingïakop ki nongjop ha ka siat khnam hapdeng ki kynhun, ka kynhun kaba la ïoh rah ïa ka nam lahduh ka la ïoh ruh da ka pisa 25,000 tyngka, katba kaba wan ba ar 8,000 tyngka. Ha ka jingïakop siat khnam para marwei pat, uba jop u la ïoh 10,000 tyngka, bad uba wan ba ar u ïoh 4,000 tyngka. Ha ka jingïalehkai mawkynting, u ne kaba jop ïa ka nam lahduh, ka khusnam da ka pisa ka long 3,000 tyngka, bad ha ka kyrdan ba ar la ïoh 1,000 tyngka. Ha ka jingïalehkai mawpoiñ, ka kynhun kaba jop ka la ïoh 5,000 tyngka, bad kaba wan ba ar 2,000 tyngka. Te kine ki dei ki jinglehkai kiba naduh u mynbarim. Kine ki jinglehkai ba ngi khot mo traditional games, ki rong biria jong u Hynñiewtrep, kiba ma ngi ngim dei ban klet noh. Nga kynmaw haba peit hapoh TV, ngi ïohi shapoh sha ri phareng, sha ri America, sha ri Germany, sha ri kiwei ki ri Europe, ki ju don barabor kato ka jingïaleh, ïa kine ki jingïalehkai traditional jong ki. Kim ju klet. Ngi tharai ba kito ki ri ki dei ki ri kiba la kiew bha ha ka imlang sahlang, kiba la kiew bha ha ki liang baroh khoit. Hynrei ïa ki jinglehkai la jong kim ju klet. Man u snem ki ju pynlong ki jinglehkai ba ki la ïoh pateng na ki mynbarim mynshuwa. Ki pynneh pynsah ïa kita. Te ma ngi ruh kum ki khun Hynñiewtrep Hynñiewskum, ngim dei ban duh noh ïa kine ki rong biria jong Hynñiewtrep jong ngi, kiba ngi la ïoh naduh mynbarim, ngim dei ban klet. Kaba sngewsih ka long ba mynta ki khun samla jong ngi, katno ngut ki khun samla jong ngi ki bym tip shuh ïa kine ki jinglehkai. Ki bym tip shuh. Ha kine ka pyrthei mobile mynta, peit ïa ki samla jong ngi, ki bun kam tang bad ki jinglehkai mobile. Ki shong ha ïing, ki leh ka computer, ki leh computer games, ki leh mobile games, bad laiphew jait. Ki la klet noh ïa ka la ka jong ka nongrim. Ki klet noh ïa la kita ki jinglehkai, ki rong biria jong u mynbarim. Ïa kiba ngi dei ban pynneh pynsah. Namar lada ngim burom ïa la ka jong, ka long ka jingsngewsih kaba khraw. Ngi dei ban burom ïa la ki jong, ïa la ka culture la jong, ïa la ki kiei kiei kiba ngi don, na kiba ngi ïoh na u mynbarim. Ngi dei ban pynneh pynsah. Ym dei ban tang ban pynneh pynsah, ban pynkiew. Ban pynkiew ïa ki, khnang ba kiwei ki briew ruh kin tip shaphang kine ki rong biria jong ngi. Ym dei tang ma ngi ba leh, hynrei ngi dei ban pyntip ruh ïa kiwei ruh. Kata ka dei ka kamram jong ngi. Ban pynneh pynsah, ha kajuh ka por ban pynkiew ruh. Ban pynpaw ïa kine ki sap ki phong ba ngi don, ïa kine ki jinglehkai kiba itynnad kiba ngi don ha kane ka culture ka jong ngi. Ha Nagaland, ki ju don man u snem kato ba ki khot ka Hornbill Festival. Ha kaba kine ki jait Naga baroh ki wan ban shim bynta. Bad ki pynlong ïa kine ki traditional game bapher bapher ki jong ki. Bad kato ka Hornbill Festival mynta ka la long ka international festival. Ba ka pyrthei baroh ka tip. Lada phi leit hapoh ka Hornbill Festival, phin i ki phareng laiphew jait kiba wan na kylleng kylleng ki jaka, ki wan peit, ki wan shim bynta. Te ka pyrthei ka la tip ïa ki jinglehkai jong ki Naga. Hynrei ma ngi pat sngewsih ba ngi ha ki khun Hynñiewtrep Hynñiewskum ngim don kum kata ka program. Peit kum mynta ruh katno ngut kiba wan hangne. Te ka long ka jingsngewsih kaba khraw ba ngi ngim burom ïa la ka jong. Ngi lehse ngi ibeiñ ïa la ka jong ka culture. Ngin hap ban pyrkhat bha. Ngin hap ban pyrkhat bha para doh para snam, ïa la ka jong ka culture, ngin hap ban ïeit ïa la ka jong culture. Namar lada ngim ïeit ïa la ka jong, kan long ka jingduhnong kaba khraw ïa ngi. Ba lehse ha kawei ka sngi ngin sdang ban klet noh ïa la ka jong ka tynrai. Ngin sdang ban klet noh ïa la ka jong ka tynrai. Ha kajuh ka por, nga kwah ban ong ba kane ka jinglehkai jong ngi kum ka nuksa mo, kane ka jingïasiat khnam, ka dei kaba naduh mynshuwa, naduh ki por hyndai. U Khasi jong ngi u paw bha ka jingsiat khnam mo. Lehse wat kito ki shipai Khasi jong ngi hyndai ruh ki tbit bha ka jingleh thma jong ki da kaba pyndonkam ïa u khnam bad ka ryntih. Lada phi pule ïa ka jingleh thma hapdeng ki phareng bad ki Khasi, u Tirot Sing bad ki shipai jong u, kita ki khlawait jong ngi ha kato ka por kim don suloi. Hynrei ki pyndonkam da u khnam ka ryntih mo. Hynrei ki tbit bha, ki leh pyrshah ïa u phareng uba khlaiñ bor. Hynrei tang da kata ki la lah ban pyntriem ïa u phareng ruh. Ka mut kato ka pyni ba ki briew jong ngi ki long ba tbit ha kane ka liang, ha ka siat khnam. Hynrei lehse kaba ngi dei ban pyrkhat bha pat ka dei kane. Ngi la leh, ngi ïaleh ïa kane ka jingïasiat khnam. Hynrei ha ka jaka ba kan nang roi, ngi ba kan nang randien pynban. Namar khyndiat bha ki samla jong ngi kiba shim ïa kane ka jingïalehkai. Ngi i ba kiba pynneh ïa kane ka jingïalehkai bunsien ki dei tang hapoh ki nongkyndong mo, hynrei hapoh sor lei te ym don shuh ba ïasiat khnam ki samla jong ngi. Te ngi dei ban pynneh ha kajuh ka por, ngi dei ban pyntbit ruh, pyntbit ha kane ka jingïalehkai. Sngewsih ban ong ba mo, ha ki Olympic, jingïalehkai Olympics, kine archery, ki jingïasiat, ngam pat ju i Khasi ba mih ban ïasiat hapoh Olympic. Balei? Ngi ju ïasiat khnam, ki briew jong ngi ba ju ïasiat khnam man ka por, balei ngim pyntbit ïa lade ban poi sha uta u pud ha kaba ngi lah ban rung hapoh ka Olympics, ngi lah ban jop ïa kito ki khusnam hapoh kato ki jingïalehkai Olympics? Lane wat tang hapoh ri India jong ngi ruh. Te ngi donkam ban pynmih kita ki rangkynsai kiba nang, kiban tbit ha kane ka jingïalehkai. Ym dei ban hun tang ban shu ïalehkai kumne ban pynbyrngia. Hynrei pyntbit ïa lade ban kiew sha jrong, ban kiew sha, ban ïoh ïa ka nam ka burom. Ha ka phareng ki ong ba ngi dei ban don kata ka will to excel. The will to excel. Ka mut ka mon ban lah duh. Ka mon ban lah duh. Ka mut ïa kano kano ka kam ba ngi leh, leh ban leh ha kata ka rukom ba ngin jop haduh ban da long kiba pawnam, haduh ba ngin kiew shaphrang, ba ngin pynjanai ïa lade ha kata ka kam. Lada dei ka jingïalehkai, lada ka dei kano kano ka kam ba ngi leh, ka jingpule kano kano, ngi dei ban leh haduh ban da kiew sha jrong, haduh ba kin da paw ha ka pyrthei. Te nga ngeit ba ki samla jong ngi kin shim khia ïa kane ka rong biria kaba ngi don ha ka jaitbynriew jong ngi, ngin pyntbit ha kine ba khnang ba ngin lah ban kiew wat shaduh kata ka kyrdan jong ka pyrthei, ban paw ha ka pyrthei kum kita ki nongïasiat khnam kiba pawnam mo, ban ïoh ïa ki khusnam kiba pher bapher. Ngi dei ban poi sha uta u pud, ym dei ban hun tang ban shu ïa, ban shim bynta kumne. Kum ban sngewthuh ïa phi ha kane ka por ba nga ïoh ban ïashong lang bad i Father Sngi ha kawei na ki program ïa kaba ngam pat shym la long u nongmihkhmat. Ki la khot ïa nga ban pyllait ïa ka kot kaba ma i la thoh, bad nga kynmaw ka dei ha u snem 2001. Bad katba ngi nang ïashong nga kynmaw ïa ki kyntien kiba i ong ïa nga. I ong, phi don ka sap ban long u nongkit nongbah na ka bynta kane ka ri jong ngi. Nga kitbok ïa phi kum u samla ba phin nang ïaid shakhmat, namar ka sur jingkren jong phi ka ïalam, nga ïohi ka kdew shata. Bad mynta nga long kumne, ngam lah ban klet ïa kito ki kyntien kiba i kren ha nga ha kawei na ki program kiba ngi don lang. Paralok ba ïeit, ha kane ka por ngi dang shu ïoh ïa une u snem thymmai tang da ki khyndiat sngi. Ngi la mad ïa shibun ki jingmong, ki jingpang, ki ummat ki jaw na ki khmat jong ngi. Ïa une u snem uba la leit noh, ngi duh ïa ki riewkhraw, ngi duh ka jylla ka ïam briew, haba ngi duh noh ïa Most Reverend Late Dominic Jala. Kaba pynlong haba nga shong hangne, haba nga peit ïa ka parish, Laitkor Parish, ka pynkynmaw ïa nga ïa ka dur khmat ka jong ngi. Namar nga don ka jingïajan kaba jan haduh katta katta bad i. Bad nga sngew ban ong ba u 2019 ngi duh ïa u Speaker jong ka ïing dorbar thawaiñ, ngi duh ïa ki riewkhraw, ngi ïohi ïa ki jingïakhih kiba pher bapher, na ka bynta kumno ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi sngew sarong ba ngi dang don ïa kane ka culture la jong haduh mynta. Kaei ka daw? Ka daw ka long ba ïa ngi la pynlong kyrpang lyngba jong ki aiñ kiba la don hapoh ka Constitution jong ka ri India ban ithuh kyrpang ïa ngi kum ki rit paid lyngba jong ka Sixth Schedule. Dei namar kata ba la ithuh kyrpang ba ngin sa ïoh ban ïalehkmen ban pyni ïa ki sap ïa ki culture haduh kane ka sngi kaba mynta. Namar ngi don ka jingïada kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Te dei namar kata ha kane ka por, paralok ba ïeit, une u snem uba ngi dang shu ïoh shen, ai ban long u snem uban wanrah ïa ka jingkyrkhu, un pyllait ïa ki jingïaumsnam jong kane ka ri ba ïeit jong ngi. Namar nga ju ong barabor ba kane ka dei ka ri tip briew tip Blei. Ka dei ka ri kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi haduh katta katta. Bad ngi sngewtynnat ban ïathuh ha kane ka por ba kiei kiei baroh kiba ka jylla ka angnud, ki nongshong shnong ki angnud, ki paidbah ki angnud. Ngin ym shong kli kti, hynrei khyndiat sngi shen ngin hap ban leit biang shathie ban ïakren halor ka Inner Line Permit. Ban teh lakam ïa kita kiba wan ban buhai shnong hapoh kane ka ri ba ïeit jong ngi. Paralok ba ïeit, ha kane ka por ngi sngewtynnat shibun ba ngi ïoh kum ïa kine ki program. Namar haba ngi peit ha kane ka juk kaba mynta, kum la kren da i Father Barnes, bun sien phin ïohi ba teng teng wat ha ki office treikam sorkar ki leh ludu lyngba jong ka mobile phone. Ki peit ïa ki jingrwai, ki download ïa ki jingrwai phareng, hynrei ka sur tynrai jong ngi la sdang ban klet. Te hynrei nga kwah ban ong ha kane ka por ba na ka liang ka jong nga, nga ban jur ïa kine ki khun samla ïa kaba U Blei u la ai ïa phi kane ka sap, ba phin nang tyngkai, ba phin nang ïaid shakhmat, ba phin nang lah ban pynim ïa ki sur tynrai ki jong nga ki jong phi. Ïadei lang Smedbih bad arngut shi group na Mawjrong kin sngewbha ban ïashong noh skum jong group kaba ar. Arngut shi group na Mawjrong bad ïadei lang na Smedbih kin sngewbha ban shong noh skum jong group kaba ar. Siat lang shi kynum na Laitkor. Siat lang shi kynum na Laitkor bad Umpling kin sngewbha ban ïashong noh ha u skum jong ka group kaba saw. Ha u skum jong ka group kaba lai. Siat lang shi kynum na Lait. Dengling. Office. To, ki paralok ki wan kwah ban ïalehkai ha ka blanket. Te kin sngewbha ban wan ai kyrteng noh. Haduh rong blanket ka long tang 100 tyngka shi tiket. Kumta kumne hi ngin sdang noh ïa ka jinglehkai kynting mawsan. Te la kyrpad ïa baroh ban poi noh sha Thei Pohphlaw School.